khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka People's Democratic Front ka la pynbna ba u samla Auspicious Lyngdoh Mawphlang, uba dei ruh u General Secretary jong ka seng, un dei u kyrtong jong ka seng ha ki election jied nongmihkhmat sha ki ïing dorbar thaw aiñ ka jylla ha u snem 2023. U Bah Gavin M Mylliem, MLA ka Sohra bad President ka PDF, u la pynbna ïa kane ha ka jingïalang paidbah ha Mawphlang ha ka 27 tarik u Nailar 2022, ha kaba la pynskhem ruh ïa ki nongkitkam ka PDF Zonal Committee Mawphlang Constituency, ki ban ïatrei shitrhem na ka bynta ban poi sha ka thong. Une u samla u dei u khun jong ka Kong Tioliam Lyngdoh Mawphlang bad u Bah Aibor Singh Raji, kiba shong ba sah ha ka shnong Mawphlang. U dei u samla uba la pyndep ïa ka jingpule ha ka kyrdan MSc Environmental Science na ka skul bah North Eastern Hill University, Shillong. Une u samla u la bat teng ruh kum u President ka North Eastern Hill University Students Union, hashwa ba un bat ïa ka kam General Secretary ka PDF. Lah ban pynkynmaw ba u la ïakhun ruh ïa ki election MDC na Mawphlang Diengiei Constituency ha u snem 2019, ha kaba u la shah rem noh tang da 900 vote. U la dei uwei na pdeng ki samla uba la mihkhmat hashwa ki election MLA 2018 ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa ka rukom jied nongmihkhmat lyngba ka Clean Politics Campaign. Kiba la ai jingkren ha kane ka jingïalang ki la pynpaw ba u samla Auspicious, uba bat ruh ïa ka kam nongïalam shnong, u dei uta u samla uba ïoh bha ïa ka jingshaniah bad ka jingïeit na ki riew rangbah, ki longkmie longkpa bad ki samla samhoi ha ka thaiñ Mawphlang hi baroh kawei. Ki la pynpaw ba ki donkam ïa u briew uba la biang ka jingnang jingstad, ka akor ka burom, bad uba sngewrit kum u samla Auspicious, uban ïasaid na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew bad jong ka Mawphlang Constituency hi baroh kawei. Da ka jingtip briew tip Blei, nga pynskhem hangne ba naduh mynta ka sngi nga long u dkhot bad u nongkitkam ba pura jong ka People's Democratic Front. Tam ha ka jingshakri paidbah ka jong ngi, ki jingkynthoh kiba har rukom ki ju mih na kawei ka por sha kawei pat. Bad nga ju ai mynsiem ruh ïa ki dkhot jong ka party hi baroh kawei ba ki jingkynthoh ki don arjan. Don ki jingkynthoh kiba long constructive, lane lehse kiban tei, kiba lehse na ka liang ka jong ngi ruh kum ka party la sngewthuh da shisha ba la don ka jingbakla hangne hangtei. Donkam ban shim ïa kita ki jingai jingmut khnang ba ngin pynbeit ïa ka jingïaid lynti ka jong ngi, ba ngin nang pynjanai ïa ka rukom treikam. Ïa kita ki jait jingkynthoh donkam ban shim. Hynrei ki don pat kiwei ki jait jingkynthoh kiba shu kynthoh tang ban shu kynthoh. Kum kita ki jait jingkynthoh ym donkam ban sngap, donkam beit ban ïaid shakhmat ba ngin nang kiew na kawei ka por sha kawei pat. Bad kum ka party, hooid ngi don hapoh ka sorkar jylla. Ngi long ka party kiba ngi ïasynrap lang hapoh kane ka sorkar MDA. Wat la ngi don lang hapoh ka sorkar, na kawei ka por sha kawei pat ngi ju ai pynsngew ïa ka sorkar ïa ki issue kiba pher bapher na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah. Hooid ngi sngewkmen ba na ka liang jong ka party ka jong ngi, arngut ki la ïoh ban long ki myntri hapoh ka cabinet, hapoh ka jingïalam jong u myntri rangbah jong ka jylla ka jong ngi. Hooid ngi sngewthuh ba ngi im ha kane ka jylla ka jong ngi ha kaba 75% na ki paidbah lane ki nongshong shnong ngi im lyngba ka dep ka dep. Sa don bok shibun ba na ka liang jong ka party ka jong ngi, ha kaba ïadei bad kane ka tnat ka dep ka dep, Bah Banteidor Lyngdoh uba long myntri jong kane ka tnat, na ka liang jong i ngi la ïohi ba na kawei ka por sha kawei pat i la ïai trei minot, ïai trei shitrhem ban pyrshang ban wad ki lad ki lynti kumno ban kyntiew ïa ka rep ka riang bad kumno ban kyntiew ïa ki nongrep kiba ïeit ki jong ngi. Hooid, lehse na ka liang jong i namar i don ïa ki program hapoh ka constituency ka jong i, in sa wan ban ïadon lang bad ngi ha ki bynta kiba kham hadien. Lehse na ka liang jong i in sa ïoh ban kham batai bniah ïa kiei ki kam kiba i la leh ha ka jinglong myntri ka jong i ha kine ki saw snem shiteng. Te na ka liang ka jong nga hi ha kane ka janmiet kaba mynta, haba nga sngap ïa ka jingpynshoi jong ki riew rangbah hangne shakhmat ïa ki bynta kiba pher pher kiba na ka liang jong phi kum ka Mawphlang constituency phi donkam, nga don ïa ka jingkyrmen kaba skhem ba ha une u samla rangbah, lada phi kum ki paidbah da shisha phi bit ban pynkut pynkit ïa u ïa kane ka lyngkor, nga don ïa ka jingkyrmen kaba skhem ba un lah shisha ban wanrah ïa kata ka jingkylla ha kine ki 5 snem ki ban wan. Hooid, ngi sngewthuh ba ka jingïaid lynti ka jong ngi kum ki nongmihkhmat, ïa ki jingdonkam lane ka jingpynshoi jong ki paidbah baroh ban shu pynbit pynbiang na dong sha dong kam dei kaba suk. Namar ngi sngewthuh khamtam ha ki constituency nongkyndong ba bun na pdeng ki constituency kiba la ïeh shra la slem, kam dei kaba suk ban wanrah ïa ka jingkylla tang hapoh i khyndiat por. Hynrei nga ïohi ïa ka mynsiem jong une u samla rangbah ba lada phi bit shisha ban pynkit ïa kane ka lyngkor, u don shisha ïa kata ka mynsiem kaban trei. Bad nga ngeit skhem ba na ka liang ka jong u ruh, kawei ka thong kum u samla rangbah, ba nga ngeit skhem ym dei ba u angnud ban jop tang shi term. Ka jingangnud ka jong u ka long ban jop bun term. Te shisien ba angnud ban jop bun sien, kaei kaba hap leh ka long donkam ban trei baroh 5 snem, donkam ban trei ha ki bynta kiba pher pher, donkam ban ïai trei, donkam ban don kata ka mynsiem ban ïai shakri ïa ki paidbah na kawei ka por sha kawei pat. Bad dei halor kata ka nongrim hi ba na ka liang ka jong phi kum ki paidbah ba phin nang ïai ai ïa ka jingjop ïa une u samla rangbah na kawei ka term sha kawei pat. Nga dei u samla u bym ju sngewtynnat ha ka jingshisha ïa ka saiñ hima sima lane ka politics. Ngan ïathuh ïa phi wat ha u snem 2013, hynmen jong nga bad ki paralok ki jong ngi ki ju ïa sngewtynnat ïa ka ban mih shakhmat, ban kren, ban ïarap, ban trei ha ka por election. Hynrei nga sa ong ïa phi, shish balei phi, mo phi pynjah burom ïa lade. Ha ka por election, mih ki jingïapait ïapra hapoh shnong poh thaw, mih ki jingïakdew kti, mih ki jingïapait ïapra ha ïing sem, mih ki jingsniew kiba har rukom. Namar ka election, nga ïohi ba ha ka election, ïohi ba ka long tang kum ka tamasa. Te, hynrei, hadien ba nga la bat ïa ki kam kiba bun, bad ha kito ki snem 2014, 15, kum ki samla kiba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, na ka bynta la ka jong ki nongshong shnong ha ka jylla hi baroh kawei, ngi ju ïakren, ngi ju ïapyrkhat da kano ka lad ka lynti ngin wanrah ïa ka jingkylla ha ka jylla ka jong ngi. Namar lada ngi peit ha man la ki bynta jong ka imlang ka sahlang ha ka jylla hi baroh kawei, lada ngi ïakren ïa ka roi ka par, lada ngi ïakren ïa ka ïoh ka kot jong ki nongshong shnong, ngi ïohi ngi duna ha ki shibun tylli ki bynta. Ngi la form, ngi la seng ïa kawei ka kynhun kaba ngi khot ka kynhun ïalap ban wanrah jingkylla. Bad dei ha kane ka kynhun kaba ngi la sdang ban kham sngewthuh ïa ka bynta jong ka saiñ, ïa ka saiñ hima sima ha ka imlang sahlang ka jong ngi. Ha kaba nga sa sngewthuh shai kdar ba dei namar ka jingduna ka jong ngi ban don ïa ki nongmihkhmat kiba don shisha ïa ka jingangnud, ïa ka mon ban trei, kaba ngi ong ha ka ktien phareng ka political will, kaba pynlong ïa ngi kumne kaba ngi long mynta, ba ngi sahdien ha kiba bun tylli ki bynta. Ha kitai ki snem, ha u snem 2017, ha kato ka por ngi la thung ruh ïa i Bah Pynshngaiñ kum uta u chief campaigner jong kane ka kynhun ka jong ngi. Bad hadien ba ngi la ïakynduh ïa ki MDC na ka District Council, bad ha ka jingïalam ki jong ngi, ngi la ïaphylliew jingmut ïa kine ki juh ki jingeh. Ngi ïohi ruh ïa ki jingeh ha katei ka por, ha kaba ki nongrep ki jong ngi ki la shah lehbeiñ. Ka sorkar ka shim ïa ki rai kiba long kyrkieh kyrkieh, khlem da ïamir jingmut lang, khlem da ïoh lang ïa kata ka jingmynjur jong ki nongrep ki jong ngi, kaba la ktah shikatdei eh. ïa ki nongrep ki jong ngi, khamtam ïa kine ki nongrep kiba don hangne hapdeng jong ki lum Khasi ki jong ngi. Kine ki nongrep ki jong ngi nga ju kren naduh nangtai na Mawryngkneng, naduh nangne napoh Nongkrem, ka Mawkynrew, ka Mylliem, ka Mawphlang, ka Sohiong constituency, ki dei ki nongrep kiba im bad kiba rep. Kham bun hi ki mar rep ki dei ki jhur. U phan, u motor, u kubi, u kajor, ki sohmynken, u sohsaw bad kiwei pat ki mar rep. Ka jingshim rai kaba kyrkieh kyrkieh jong ka sorkar ha u snem 2014 ka la ktah shikatdei eh ïa ki nongrep ki jong ngi, ha kaba ki la hap ban thied ïa ka urea ha ka dor 1200, 1300, bad haba la dei khamtam ka por rep ka poi ruh haduh 1500, 1600. Dei ne em ki nongrep ki jong ngi? Ha u snem 2018 nga ju kren bha na ka bynta ki nongrep. Nga pynlut ruh shibun ka por na ka bynta ban tip shaphang ki jingeh kiba ki nongrep jong ngi ki ïakynduh. Hynrei ngan ong ïa phi, u nongrep ha ka jylla ka jong ngi u don ha ki bynta ki bynta kiba ngin ym lah ban generalize lut lane ban pynïahap lut ïa u nongrep u jong ngi ba ngi dei tang uwei u nongrep lane ngi pynmih ïa ki juh ki mar rep. Ki nongrep ha ki border ki jong ngi, ha ki thaiñ War ki jong ngi ki pynmih da kiwei ki mar rep. Ki ma nongrep sha kitai ki thaiñ Ri Bhoi ki jong ngi ki pynmih da kiwei ki mar rep. Ki nongrep ha kitai ki thaiñ Ri Pnar ki jong ngi ki pynmih da kiwei ki mar rep. Bad ki nongrep hangne hapdeng Ri Lum Khasi jong ngi ki pynmih da kiwei pat ki mar rep. Hynrei khlem lah ka sorkar ïa ki snem kiba la dep ban localize lane ban peit bniah ïa kita ki jingeh jong ki nongrep ha kita ki bynta kiba nga la kdew ïa phi. Hynrei la shu generalize lut ban shu ong beit ba kine ki jingeh kiba ki nongrep jong ngi ki ïakynduh. Phi la ju ïohsngew ba ki nongmihkhmat jong ngi kin kren ïa ka jingeh jong ki nongrep jong ngi hangne hapdeng Ri Lum, kiba rep ïa kita ki mar rep kiba nga la batai ïa phi, ba kumno ngin ïarap ïa kine ki nongrep jhur, ki nongrep phan, ki nongrep motor bad kiwei pat ki mar rep. Hynrei wanrah pynban da ki jingeh. Hooid, nga ruh kum u samla nga sngewtynnat ïa ka rai jong ka sorkar ba ngin wanrah lane ngin pynshlur ïa ki nongrep jong ngi ba kin rep noh da kata kaba ngi ong ka organic farming, kaba pyndonkam da ka sboh mariang. Hynrei ngan ong, haba wanrah ïa kano kano ka rukom treikam, ban pynkylla ïa kano kano ka rukom treikam ka donkam ïa kata ka por kaba ngi ong ka transition period. Ban wanrah ïa ka jingkylla nangne shane ka donkam ïa ka por. Ngam ong ba ka dei ka lynti ka bym dei, hynrei kaba biang palat tang ba hap don ki policy shuwa, hap don ki policy, hap don ki model, hap don ki jingbatai kiba shai kumno ba u nongrep jong ngi un ïeh noh ïa kane ka inorganic farming bad un ïaid sha kane ka organic farming. Hynrei ka sorkar jong ngi khlem pat shna, khlem pat sngewthuh ïa kita ki policy, shu jubor josti buh ïa ki paidbah ha ka jingeh. Ngan ym ngam bniah, ngan ym kren bniah shaphang ka jingeh jong u nongrep u jong ngi. Bad haba nga peit ïa kine ki jingeh, bad haba ngi kum ki samla ngi peit ïa kine ki jingeh, ngi sngewthuh shai kdar, ngi sngewthuh biang biang. Peit ïa ka jingeh jong ki nongbylla, peit ïa ka jingeh jong ki nongti maw ti shyiap, bad ïa kiwei pat ki jingeh kiba ki nongshong shnong jong ngi ki ïakynduh. Ngi sngewthuh ba ka jylla ka jong ngi ka don hapdeng ki jingeh kiba khraw. Ngi donkam namar kata ïa ki nongïalam kiba stad, ki nongïalam kiba shlur ban trei, kiba don ka jingangnud ban trei ïa ka kam. Bad hadien ba nga la ïoh ïa kane ka jingsngewthuh, nga la shim ruh ïa ka rai ban long u nongïakit, u nongïabah lem ha kane ka party kaba nga don mynta kum u General Secretary. Bad naduh kata ka snem ka la sdang ka jingïaid lynti ka jong nga ha ka saiñ hima sima. Ha ka snem 2019 nga la ïakhun ïa ka MDC election. Bad nga shim ruh ïa kane ka por ïa ka ban ai khublei lang ïa baroh ki nongshong shnong, khamtam kito kiba hap hapoh ka Mawphlang Diengiei constituency, kiba la ai ka jingkyrshan. Kam dei kaba suk ban mih na ka party ka bym don ïa u MLA lane ki nongmihkhmat lane ki nongïakhun ha ka MLA election, bad namar ka MDC election ka wan tang khyndiat bnai hadien ka MLA election. Hynrei ka jingshaniah ki jong ki paidbah kaba nga ju ong, bym dei ba ki itynnad ïa ka dur khmat ka jong nga lane ka rynïeng ka rynïat ka jong nga, ym dei ba ki itynnad ïa ka jinglong ka jong nga, hynrei ki sngewthuh ïa kita ki daw ba jong ka jingri bad ka jaitbynriew ka jong ngi ka ïakynduh. Bad nalor ka, halor kane ka nongrim ki ai ka jingkyrshan ïa nga.